haka Employment and Monitoring Cell joga Khasi Students Union haka Jialam Usamla Ruben Najiar Kubu Chairman lingba ka Dorcas haka Khat Sauteri Risau Arja Arpusa kalaya keren ber Secretary Ketenat Personnel and Administrative Reforms joga Sarkar Jela uba Cyril V Darlong Ding do ban panjing syai halor kerukom kentiu kerdan officer Meghalaya Civil Services MCS yakin riungot kinong tre sarkar. Habakran cikilat patai kubur usamla Ruben Najiar Ulaong baladala ban syukentiu kerdan MCS yakin nong tre sarkar tikan mentoy iusyu ban bu ik MCS examination bat benrap bakadon ai halandan watla kaseng kambishni kita ikin rungot. Nalor kita jing dawa kasal kala panjing pensairu halor kerukom pentrai kami ka roster system hakabala dayban pentrai kami ka syakmat ban kertiang sedin. Syuk kaseng kala panjing pensairu halor ke jinglat kam scientific officer senior scientific assistant but scientific assistant haka mobile forensic crime scene unit hapo ka Directorate of Forensic Science hakaba arpunyotli ki kam balat kidon. Ulaong baka Directorate of Forensic Science ka yatlat ya ka Meghalaya Forensic Science Laboratory Service Rules Arja Arpway hakabala dapan siyang nongrim naka advertisement kiberla ban apply ki tan ki degree holder haka Forensic Science haka jaka ban ailat iki samla ki badai na kinu ki subject naka science stream kumbala kadaw haka rules. Ka jingim kenu jongim takasi naka lang ka Employment Monitoring Cell ba Cyril V Dindo kadai halor light dikimat kamat kabanikong ilmu advertisement kabala ami haka Department of Arts and Culture kabade ka post jong data instructor hakani ka post ni bala advertisement kawi ka post par kata ka post kal chukar kat kum gojing lup jutep ko jungi ba yakani ka post jisha ade banle che khasi jentia nomor ba kami kani ka post kami nomor ba asam than no wi khasi te nakajing bomdon kawi ka post ke advertise kini kawi ka post kadi ban mi issue khasi jentia ende ondang ila awat tendrai pat halor kani nilapa kini kidiki iki boro kalong kajing thurmur kajing pentrikam jongka roster nakaleng ka department kumbangi la ajing mut hakitu ki por ba lalej ya ka sarkar ba kani ka roster kadi banyak nang ni syakmat istu ba hakipor ki ba ladap ni kindai spa nyu puar kimdon kata ka roster kimdon ka chuki data ki ringi ni la ajing mut ka por ngi ong ba ke ba pila penrung ka roster kan kut no hadu snam arja puar ba nang ni syakmat pinstang thamai no klang ba kanumdan kanun nu jing kata ke bengi pa dakani ba ka sarkar harja ka kala di kala menjuri kata kajing ai kajungi ende ke bengi ba kale ha tu ya ka bementapat ya ka roster ka bala adep nu mencem kadang carry over ba itu boro de halor kini ba kami kum kini ki jingkundum kandram ba ngi ba ki samla khasi jungi ki du ya ka la tap jam nomor ba ka jing bakla jongka nakalian ka sarkar ba kam don kata ka responsibility ne ka jikir kli ka jongka pansutu ya ka nu ka jing long kerpang jongka ni ka roster bat kum nu ban implement ba ya ka halor kani ka bentang ila ya ka jing tai kala yani ka tu kan ni por bat nakalian secretary jongka personal and administrative department nakalian juga umumlah ukama ala bana assurance hello kani ke benta nomor boong ba kani kan di hapo chief minister level nomor ba dapen kerja yakawai hapan kerja lu ke boro nakalian juga ong ni kran bu bakasai ba kata kajing pengkeliang kadi kajing bakalan nakalian jong pi kumu implement ya kani nado ke bastang tapi hab ba kli bat ke kli hi nakalian ka sarkar halo kani benta kamat ka baar ni kran halor kani ka recruitment ka badi ha Directorate of Forensic Science hani ke bengi ba kat kum ka rules arjar arfu jongka Meghalaya Forensic Laboratory Rules ki batai ba manu khana wala pas ki degree baradon degree ka science baradon master degree ka science ulapan apply nam takini kampo forensic science ede ka jingmi jokani ka directorate bathamai mentapan ki ailat bitang itu ki khana ki bala pas ba ka Directorate of Forensic Science Hot nim ong ba ki kena ba puli ka forensic science kim la apply manu ru la apply nomor kani kan don ba ka examinations kan don ka examination ti lada ki kena forensic science ki lab ha ru kamleli kin yom ki lada kena science ki lab ha kin yom ki ende kat kum ka rule ba kala ai ka Directorate kam la banyak lat ya kata kum kata ka rules nomor bengin jor ki jelaru ki follow hi ya kata ba manu ba ka mandung forensic science udi hi ban puli banyak degree kan ka science stream bat ka balai bengi akaran ka dei halor ka notification kala balami na ka personal department ka bang i henry mud
kita ki candidate ki balaya promotion banlong no kita ki Meghalaya Civil Service ki MCS ni bangi laban hoi ka jingwan jungi hani kamdi bangi don kanu ka jing tukular ne kadon kanu jing bisni percaya kini ki hendri mut ki balayo akan yakam inde ki bangi shukwa ban teba hakanu perkom kini ki hendri mut ki promotion na kaliang jong secretary la pencai ba kadon kata ka advertisement BKI nam taki ba tri sarkar ba kilaban apply ba tang itu ki ba apply kanun ke interview hendai kabu ka jikeling haba phila bunchu ai promotion yakat ki ba wan klem don kanu ka jingjit klem don kanu ka jing pencai pa ni suka bukli ke contribution bakini ki boro kila mentang ke don ki break ba sya promote sya po MCS bade nakaliang jo police department bade tang SI jo police department usya promote MCS ka don relation you kata ka jinglong SI berka ta ka jing yo promotion MCS habau DSI ula ban lecha ula ban yo promotion ka police department kat kum ka jing terikam ba ko ju ende kum nu ban chuan ra nak nakawai katanan sya ka MCS dah kabalong kum ni tekan mentok you ini bangin kena bikin puli ya ke MCS examination bikin prepare ke MCS examination haba kadon link bakin ni promotion dah kalau kum tate bahaba na don examination so ke MCS bahaba shu ai promotion lu ya baro dengi yapet kila ikran kila ong supang kidon kita ki an hinde ki an jong ka Meghalaya ki di ki balalong outdated ibatai ngi supang ki an ki bak ka kandai spa ni pusan ke bam la ban terikam shu ho ni kajuk bam ta bo ada isna masa apsa ni pe ki jela ke la refine hai ki pus ha ka pet le ki la batai ru munu bala banyo promotion ki pusi bala banyo promotion herina hani ajela ban iba munu bala banyo promotion te hatu kan ni ka jinglong promotion ka de ka da ka ba khut ka ba suba ne ka de tang ka ba don jingedei bakatu kani bekio kum kani ka promotion te ne kaliang jungi ngila ni ai kini kilai tilikiman kumbang ala bata ya kamat baningkong na kaliang personal secretary komla ban ai kanu assurance ni kamat ka baar habadi bi forensic gila shim karai ba insa khot director joka director of forensic science but insa saya keren ban banyak halor kani ka ai kam bagi ki kena science ki laban apply but ka balai ni kwa ba ka unsa ai clarification ka jing tho ka ikani contribution ki gen rengun biki promotion but hadin ka tu kan pat insa pet ya ka senjam chim na kaling jui kambu ya kanu ka por endre kasong haki lanukin la pan penbet penbiang ki kat kum go jing keren jui la pen shai ka tu kan kimat ndegi ong ni kwa ka jing tho but ondang layo da kajing tho hi inside page ki senjam ki bang chimu shikma ka kata jing khanyat kalong habade ba ka roster mo namar ba kumenta ke ka post jong kita instructor hapo arts and culture ka dontang artli u shong that ukasi te deban advertise nam ta ka post khasi jentia hendrei advertisement nam ta ugaru la don lupa uwe but menta ki advertisement ugaru tu nyob yang ugaru hi te kamut kat bro shong that u hadu arjar sopho kamut hadu arjar sopho undon khasi jungi bala bun yo post kita instructor te bali kalau komta namar ba ki kham implement ya ka roster kat kum ka jing ai ka jingmut ka jungi ki la long kum ba ki ya chadien ki jing ai jingmut ka e ba ki sarkar kala ai assurance ngi hatu kapor ka kham shim ya kum kata bat ka trai kam di tang kani arts and culture ngi nang lap ya kani arts and culture re nga trai ha ki bun tli ki department du kinang yelong kum ni tangan kum ti bang nyat ta ngidang ya bu ya ka dorkas ka jungi ha ngi wan kendu das ngi secretary jong personal department ho ya ka badi bakani ka portfolio UCM hi babat ya kani ka position te ngin sai page kini kisngi bai bangin la ban kendu ban clarify nomor kibun kimat ki jura hadu menta UCM pan la ban ai juba dengi ong ya pahap dengi atput likimat bangila bu apo UPSC ni kibi kimat ru hadu menta UCM 4 chim la juba bikini ki boro te kum kaseng ngidang ai dengi le banyak keren banyak penbet da kajing keren Henry lada ka sarkar kali menti kum ni te ngitrai kini kisngi ki bonwan ngin chim ki bai pakisenja Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.